ha kapap na kilap di ibarong iwan hang ni iwan tang nakaway kadaw kadaw kolong bangi perkhat ya ka laway ke jongi iperkhat ya kata kesensar ke khadar ke bakhta ya ke jengim ke jongi tada kesensar ke khadar kam khta ya ke jengim ke jongi ngam tharai bangin yawan banlum hang ni kumno pin khmi lenti ki bre ki bom don ke nongrem ki bom scam ya ke nongrem jong la jong bakin mikmat yangi kham tam anoi pia bagi don hang te district council kan don chibon ki jing pensoi namar hang te pila ban pedan kam ya ka district council kum ka state bat pila ruban pedan kam ya ka kum ka pedung ban pediang lalawan ke jing pensoi ngenoi pila lagi bom scam dong rim ha ka jaka ka state kimben kelak perdet ka kelap pedung hunggo hajkaban ya da kolong penban kum ka jakaban pediang na terapai ba mendon kam syu ji saban gowong mene bangin ya batai than kraya sutu yak taki ge baro habangi pe ya kajing mene iba kraw perkhari gong manado dan step hado da min ki kren persha ya ka voice of the people party kay ga ba ki kren menta kalong ba menswa MP election kiyong lara pi jit ya ka BPP phenom yo ai jat kimi syu kay bang ko aban kili galong hatu menta filai kala cek kepala bala job ke PVP ke MP hatu galong sisa hangta filai i bagi thok menta pada sakawai ke jing thok kiong lada pijit ya ke PVP kin pendu ya ke district council kapap na kilap di kiyosgo bangin iong bangi tho bangin pendu ya ka district council hana iong bangi dawa ya ka article lais pa inya puwe hende kita kibawan sa kisnong gitaw kiba kren na ki social media barong ba ka BPP ka dawa article lais pa inya puwe baro na kinganong EP kila dawa ya ka article lais pa inya puwe kito kibadan HSPDP kila dawa kito kibadan kisang halang mensya kila dawa kito kibadan ka UDP kila dawa henday menta tang badawa ka BPP wat lada kadai ka babharu kin persya bonsin hagini parlamentale nyim syania ya ka sarkar PP syania ne pem syania ne pem syania balai pem syania kadai hop ye pi ba phenom syania ka wei ka long ba yaki kini kiba persya ya ke BPP ka nong yepi kiba don hak sarkar menta kilong tek kum kabula balai ngong yepi kani ka dai ka jing sisa nga nong yepi baki ki pendon kam ya ka pisa jong no ha ka por election ki pendon kam ka pisa jong no ha ka por election kebala ai da mano banti di board ke jongpi ban onda la job ke election kinam tray na kabenta jongpi henry ki tray na kabenta ki tu ki ba ai ke pisa yaki hakapor election ki gilong kum ki agent ki agent na kabenta jong no ki ba kwa ban kurut ya kaspa ka phau jong gani kabri unyok trap ke jongi khamta mangtai ke HDC ngano epi ke bajia kalong hangtai shwa bagi breu na bar jala ken yo ban sangi ki kam ki jam ki jongki shwa bagi breu na bar jala ken yo ban sangi ki karkhana ki jongki ha gani kabri unyok trap ki don kam ya ke NUC na ka district council pitang shubakla banjit ke bajia kalong ba kini kiba syong district council haka jaka bakin yada yangi kin longkum ki agent bande yangi nadara paiba wan ai bakato ka sanspa ka si hajar ka khat sanspa lene war ka ar hajar ka bakin wan ai jefi bakato ka long kumba phi adon ktilang ya ka bande ya ka ban benda
ya kabri hunyo trap ya ki jaka ki puta ki jongi pinpet ya gani jingle kan sarkar ya ka IMA to ka invest pe khalia agency ya ka sarkar kan thet ya ki jaka nagi paiba ban ban ai bade syakin ki company ki ban sengkam hang ni anong ipi kabama kalong ba ki kim ai na kabenta ki company ki bateri hok na kabenta ka jala kin ai ya gitu ki company ki ba kwa ban kecit ya ka spa jong ka jala ka jogi nada paiba long ki basian anong ipi po bakla hang dei ha district council ya kinong mikmat ki ong baka district council kadai kasti kanong yada kabama kalong dakatu kasti kitit yangi kitit thluk pathlap pajjakli kabama kadi kata fibo de gibre ki bomlong de gibre ki bomdon ka jingir kli ki ong baka dai ka district council kadai kanong yada Henry kabama kalong ba ki pendan kam ya ka district council ban penjot yangi kata kaba ngisap tinge dongen pinti kenangan ong ipi bahang tai hadis council ngin jid ya gibri keberan cingit kre ya kalawai jong ajat benri ngin jid ya kinong mikmat ki ban yada ya kajat benri go jongi ban dan da kita kinong mikmat ki ban trai na kabenta jong ajat benri go jongi om ki ban de dilam ya kajat benri go jongi kata kare ke ba ngakwa ban ya khot ban ya we repi ha kan ga jan mit bat Haga ni arvoy tarik. Ay ka jinggershan ka jopi ka bapura. Ya ka Voice of the People Party. Bangin yo ya ka jingjop ka badon burom na kani ka constituency. What ki? Ya ka jingmot ka jingperkhat ka jopi. Saka diang saka mon ray penskam triang. Bai babu seibo rin yo jingjop but in long UMDC na kani constituency hadin ka arfusau tarik. Nadok arfusau tarik hi. In long MDC jongi but in la banya sai in la banya na in la bantrai ontang na kani constituency Henry nakabenta ka jai benri hi jongi baro